Lada ka India bad ka Pakistan kin ïakhie thma, mano ban jop hapdeng kine ki ar tylli ki ri? Bad mano ba kham khlaiñ ha ki bor shipai bad ki tiar thma? To ngin ïa peit. Position, India ka wan ba hynñiew ka jingheh ka pyrthei. Pakistan 35 ha ka pyrthei. Area, India 32,87,283 square kilometers. Pakistan 7,96,095 square kilometers. Ka jingbun briew, India 1.4 billion, Pakistan 252 million. Power Index, India 0.1184, Pakistan 0.2513. India ka wan ba saw na ka 145 ka ri. Pakistan ka wan ba 12 na ka 145 ki ri ha kaba ïadei bad ka Power Index. Active military personnel, India 1.45 million, Pakistan 6,54,000. Reserve Force, India 1.15 million, Pakistan 5,50,000. Paramilitary personnel, India 2.52 million, Pakistan 5 lak. Aircraft, total aircraft, India 2,229, Pakistan 1,399. Fighter aircraft, India 513, Pakistan 328. Dedicated attack, India 130, Pakistan 90. Transport aircraft, India 270, Pakistan 64. Trainers aircraft, India 351, Pakistan 565. Special mission, India 74, Pakistan 27. Aerial tankers, India hynriew, Pakistan saw. Helicopters, India 899, Pakistan 373. Attack helicopters, India 80, Pakistan 57. Land power, tank strength, India 4,201, Pakistan 2,627. Armored vehicles, India 1,48,594, Pakistan 17,00,516. Self-propelled artillery, India 100, Pakistan 662. Towed artillery, India 3,975, Pakistan 2,629. Mobile rocket projector, India 264, Pakistan 600. Naval power, fleet strength, India 293, Pakistan 121. Aircraft carrier, India ar, Pakistan zero. Helicarriers, India zero, Pakistan zero. Submarine, India 18, Pakistan phra. Destroyers, India 13, Pakistan zero. Frigates, India 14, Pakistan khyndai. Corvettes, India 18, Pakistan khyndai. Patrol vessel, India 135, Pakistan 69. Mine warfare, India zero, Pakistan lai. Total border, India 13,888 kilometer, Pakistan 7,257 kilometer. Border rank, India 131, Pakistan 122. Coastline, India 7,000 kilometer, Pakistan 1,046 kilometer. Coastline rank, India 90, Pakistan 43. Waterways, India 14,500 kilometer, Pakistan 0 kilometer. Water rank, India 10, Pakistan 145. Oil production, India 7,95,000 barrels per day, Pakistan 1,01,000. Defense budget, India 75 billion, Pakistan 7.46 billion. Foreign reserve, India 627 billion, Pakistan 13.7 billion. Paralok, mano ban jop lada kine ki artylli ki ri kin ïakhie thma, ka thma kaba jur? Sa ïa comments.